nga ayu yo blay bangila ban wan biang shapi hakani ka step ringkat ki jing pusan ya ki eki bakan jaman sim ki ban pan phai ki jing mot bar ka do not ka jong show blay ba im bar ba shisha ka khubor bat ki jing pusan hakani ka por kalong aya ka babhatam bat ka baneng kong show blay ka jing kali kalong kumno bat ka kata ka baneng kong bat ka babhatam mangin ay show blay anay ka nuksa ka barit men step masan kina ka batia ay ka minute ya ka kenta ka baneng kong show try kren ning kong show blay ay ka por ka jong pi ka ba men step baneng kong show try tuai show blay pulay ka tinu blay pusan ki jing bha ka jong blay yaslok pat utrai pat komta baro ki kenta ki barang sa jo kasngi pinle ilaga jong ka kam pin pendep ki ba pide ban pendep ha kata kasngi ya kasngi utrai la ong ru ha ka bible kasngi baneng kong jo katayo balengi lejing seng man kasngi utrai shisin ha ka shitayo man kasngi utrai hatu namar bakade ka ain balang hatu namar bakade ka rukam ngin klet no ya kita henry ka jing tu ka long bangi lej man kasngi utrai shi ka jeseng kasngi baneng kong jo katayo namar ngi kwa ban ai ya kasngi ka baneng kong jo katayo sha utrai kum ka balang ngi judan ka jeseng sngongu bat ngi pepno na ki kam ki jam ki program ki jing tu ki jongi ngi sange no haka man la ka shitarik jong January usnem batamai ngila penbej baki banget kini wan lang shegi jeseng penlong ki jeseng ka pakarpang ka ka daw ka jing tumu ka long ka jing mot ka long namar ngi kwa ban ai ka sngi ka baneng kong jong usnem shautrai ngi kwa ban bu yo blay neng kong ha khmat namaru jisu ong topin wat chwa ya ka hima blay barki ya ka hok ka jong u de ki baro on sa ai lang tam hapi ki kun Israel haba ki khet yo so lane ki ot ya ka jingmi na ka rep pat ka jingthung jing tep jong ki la pan karpang yo so baneng kong ba ki khet lane ya kata ga jing ot ka baneng kong ki ai shwa shautrai haba ki la ot ya kata ga jing ot baneng kong ki da ka we shjrong kum ka jing knya je ga jing ka we bat ki ai ning kong show blay pila ban ong balay ngi ai ko we na kasipo dan ki ba ong ko we na kasipo ka de tang ka ya ka hukum kom tang i don ha ka ya ka jinga ngim de shu ban ai ko we na kasipo ring ong hap hi lada pi so thu ban bu yo blay ning kong ka tulap ka ba phiyo lani ka bible la man ka tayo ko ba phiyo pen karpang ning kong show blay haka dur jo kowe na kasipo bat ka jing ai ngu ru ai ning kong pen bu kerpang ning kong show play bat i ka basa nang ta pin penon kam nam ta ki jing don kam ka bible ka ong kita ki pa pendon burom yang ngangar kan pendon burom yaki haba play upan ya u Isak na Abraham udon tang we khon ba u de khon ban ning kong na ki jing kular ba tang tahi haba play upan Abraham ukloy ban ai ia ka babhatam bat ia ka baneng kong tam sha ublay bat kum ta ublay udah kerku yo Abraham udah ra yo Abraham hakata ka status ka position ka ba hakli bat ublay ong haw Abraham lengba jome lengba sembai jome on pen kerku yiki jaj ben riu jong ka perthai barang kahana ka yo Samuel na Lord Samuel ka dan sa laingot ki kon chenrang arngot ki kon kentei henre yo baneng kong kon chenrang jong ka u Samuel kala aino shautrai ki kon Israel haba ki rijing ri yo taw bala khaneng kong ki pen karpang no shautrai bat u kon chenrang baneng kong u blay u ong ba u deu jong u ba long bala kentang shautrai ka jing shisha ka long ka bangile shau blay ka phalang kumnong ibudor kumnong inyukor yo blay
ila pandai ai berit Henry idon pat kejing keren ke bajam pat kejing mot ke bakrau kumno ngibu yo blai kumno ngi syakri yo blai blai udai banlong banding kong kejing im jongi dei na kata kadau jisu om uno ubadang i yelo kpai la ka kemi yelo men mbau lani lo para palat ban yanga umbit ban yo yanga kababut hang ni bau blai de banlong ning kong kejing im jongi dei briu dei ka kabari ban wan hakmat jong ublai kejing im jongi Henry blai de banlong banding kong kejing im jongi dongin ai ya ka benta kabab hatam bat ka banding kong tam jo kejing im jongi ka do lut jongi ki bangi don ka kejing im jongi ngin bu yo blai hakmat bat ngin ai kabab hatam de han tau blai ruun ra yangi hak ta ka jaka ka balakerku bat hang ta ngin sngo thu bat ngin tip ba ublai udai uba kong santam kejing im jongi blai un kerku yangi hagani kapor lengba kani kejing pusan ya ka ktinu blai barki bakan jamat si blai un kerku hakerteng Jisu amen.